Kita kibang klem pisa kwa seng san pertei shukwa buram kila rem hangi menta. Upat ba ulai ke jubab. Kata ka ke jubab ka beningkong. Kaba kita ki hespa. Kibala mi keleng kene geri keji. Ban kurup no ya ka bor sensyar. Ban penhe ya ka kamai ka kaji jungki. Ban penmento ya ki kila sedang par yang kreat habaki ya ka jubab jo upat ba baga Voice of the People Party kala job hadu sau ngut ki Emily. Kata gari ke jing job ke beningkong. Ke jing job ke bahar. Kari kata ke bangilala ban penpai ke rukam perkhat jo upat ba. Ni ju ya keren ko malong do sodar mane. Ki kasi haba ki jet nami khmat. Ki kampet yo brio. Kyong ni pet yo brio ke parti mlele dalong gono ro. Rengi la pensai na kapor sa kapor. Bagata kalong ka jing perkhat ka babakla. Ngidon kam ban snotu bau briu bat ka parti kilong kum ki arliang joga pisa. Kidai ban biang baro arliang. Mot u briu ru dei ban biang ka parti ru ka dei ban biang. Ka bas snow tenat menta kalong. Bangilala ban penpai kata ka rukom perkhat jo pat ba. U baju pej yo briu. Ba mentaun pej no ya ka parti. Menta hadin ke election kiwin ke jingkwa pra. Kiwin ke jingkwa pra. Haga jing shan ra dep ke election kamju kamlong kumni. Ngam jio ban mi ni yeng wei banglarung hiyeng. Dap ke pelawan kibriu na kelengkeri ban ya pan pra. Lakum baong kidon kilong kemi kyong ni ke jingkwa pra tapi barden lakum batrou ke tu ke men pun kun yu so jo tapi. Kata kali ke jing job ko jingi. Keleng keri menta. Ki kwa yo pra. Ki mong ai briu. Ki ong ai pra. Kata kali ke jing job. Kabamot kalabu yang i kinong alam. Haga jing sup. Nyen ayo pra. Ki pat ba kin penjob. Kim pet syu yo briu. Tang bangi kular. Bangin num jiet mare mata wat ye kita ki briu. Ka Voice of the People Party. Kalau bu ya ki start lum jing tip. Hagbedei bagi kam election. Hagbedei bagi kam tebut. Haka umdum. Namar kila ken not yangi. Haka prediction ke jongki. Haka jing batai ke jongki. Labu jing ken ya ke VPP. Zero lani UAA. Kata-kata ke jing ken ke jing dia. Jong kita kibriu ki start haga ken ka dia ha ki kamile election rei on ngila job saw ngila rem salit hamlim tang lai phupra ngilawan baar balai basaw hagi bubun ki constituency lapin sayong ngan yaki ta ki start ken jing ken aga politics ti nagaliang ga jongi kum ka party. Bat nagaliang da jonga kumuno ngelam. Nga kemen da kaba nga priang da kaba kemen bat kaba hun men sim ye ka rai ka jo upat ba. Namar kum ka parti ngilabu jingdoi. Nyong la da kalong kaman ka jome. Baganwan ka jingkla haga negeri. Tiaba ka juba kalong sangut ki Emily ngila job. Ni haban hun baga ai baro kalong ka jingpeniat ka jo beli. Semua benut ya kamelim constituency tang kendiat live ho pratli kidon ki constituency ki bangim dan tang ya ki polling agent ngila yo upat ba ula ai jinggershan sawajar san hajar kapot ngimi tang kendiat banai ngiolat baniat lailut kum ke parti nrei tang hapo isi banai tamye ngila la ban pin ki win ya gari kabe ke jongi